Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Central Bureau of Investigation haga jing toket halor ka jingklat no ka samla Rosie Sangma kabade ka air hostess house nam balala ka dena mar ka jingle authority jong ki doktor ki bela sumar ya ka ha Alpha Healthcare Hospital Gurugram ka Rosie kabade na Dimapur Nagaland kala khlat haga arpu sautare ujilio 8,000 arpuway haga tay ka jaka sumar nalor kata haga singi ka babut kata haka arhusan trik ujilio 8,000 arpuway ubahiyang jongka o Samuel Sangma ulap hasi yala dia hotel Amaltas International Green Park Delhi. Haka bayade bat kini kijingja katanat kor barri kala IT siya ka CBI bakan token. Haka jing toket ka badang sedang ka CBI kalalap baga jingkrat jong ka Rosie kaday namar ka jingli authority baga jingbam sumar baha jong Dr. Anuj Bishnoi bat ka Dr. Anjali Angshk kabadai ka Dr. Sumar Banyat ha Alpha Healthcare Hospital Gurugram. Ha kalay tari unaylar 8,000 arpuar kaladon ka jing ujor na additional SP ka CBI ha kabalapan pao bakat kom ka jing toket ka badang sedang lasyam bakite ki arngot ki doktor kila sumar torti bat ki klam sumar bahaya ka samla Rosie tat hadu bakan daklat no. Hagani ka jing ujor laong badeban penrung daga kes persya ekite ki doktor hapo ka kendon 304A jong ka Indian Penal Code khat praspa andrew pau. Hagate ka jing ujor la pentep bakat kom ka jing toket ka samla Rosie ka lapang habaro artli ki kti bat ki kejat kamon nalor ka jing penhiar po bat ki we ki jing pang ha ka arpulai tarik ujirliu arajar arpuway. Lawan rakyat ka siya katay ka jaka sumar di ki arngot ki para jongka lembat ukhun rud jongka u Samuel Sangma hagapor Henry Wajiaman stamp. Shu la ang baga jing token kala lab baga Rosie kala khlat namar ka jing liat torti bar ka jing bam sumar bha jong Dr. Anuj Bishnoi bar ka Dr. Anjali Angshk. La ang baga Rosie ka baladan ka jing pang place nam kala syak sumar ha ka Dr. Anjali Angshk kabadai ka Dr. Sumar Banyat bat ka baklam dan ni ka jing tep ka babnya halor ki jing pang gynecology. Nalor ka talapan pao baga jing liat torti jong katay ka hospital bat ki doktor ka pao syai na ka jing pendan kam ya ka doktor ka ba sumar banyat ban sumar ya ka beriyo ka badan ya ka jing pang place nam. Laong ru ba u Dr. Anuj Bishnoi ula dep ban ya ki katto kat ni ki jing betha ya ka Dr. Anjali Angshk Henry lapan pau bau Dr. Anuj Bishnoi umdei satya u gynecologist lani u doktor ubadei specialist hakanu kaliang jing sumar. Shu laong ba ka jingle authority jong ka hospital ba ki doktor kalong ba watlai ka nongpang lara sa ICU Henry ki klam khat satya da u ni ka gynecologist hakapor ka bapiang. Laong ru ba ka jingle authority ka pau ba watla ki doktor bat ka hospital kila tip nadu ka por kumbah nyo Wajiaman stamp ba ka te ka nongpang gadon kam snam Henry ki klam ban biang satya ya ka snam hadu san kanta bat namar kata ka te ka samla kala khlat. Namar kata ka jing toket kala syam bakaladan ka jingle authority ka badai ban pen saja kat kom ka kendon 304A jong ka IPC persya yu Dr. Anuj Bishnoi Dr. Anjali Angshk ki batray hakatay ka hospital bat ki weipan. Utayu additional SP ka CBI la karpat iki bahalor ban penrung da ka kes halor katay ka jingja hapo ki kendon 304A IPC.